Ganja ayu ya ka Al Nassr, shibit mantakamit, lada ka Sharem, lane lada ka la Panjom. Hato kadang don em ka chance ya ka, but hato kadang em ka jingma ya ka Al Nassr, ha ka Saudi Pro League. Tengap dan subhay pi parlok siya ka ka channel. Ladap singo tunat iki kubor sport, wat great ban like, subscribe, but sahay. Teho oi parlok, ka form jong ka Al Nassr, hakilai tali ki jing lekai ki baladem, ka Al Nassr kala shem jinge, ban kurnam job, daka ba, kala du iya ka jaka jong ka, hakami king pon jong ka Saudi Pro League, na ka Al Hilal, hadin bakala Sharem, Arsin, bat kalay kaj sin, bat manta kamit ka Al Nassr, kan saykun persya iya ka Al Hilal, kabadi ka wene ki klub ka pakam klan bor, ha ka Saudi Pro League, ha ka por kat uwe bace min, bat ka bakam kata khandiat, iya ka tim jong ka Al Nassr, namar ka jing absen, jong Sadio Mane, nakabanta ka Africa Cup of Nation, bat ki injury, kum usimakan, batu Al Amri, bat kiwi pan, te kumta, lada ka Al Nassr ka Sharem, ha ka ne ka jingele kai, ka don ka jingmaye ka, namar baka Al Hilal, ka nang yo bantam point shushu ya ka, hadu new point, handrai kalat jong ka Al Nassr kadang don, namar lada ka laban pelim ya ka Al Hilal, kan sabut nadin jong ka Al Hilal, bat kala ruban keni, ha kano ko por, namar ka Al Hilal kan tam ka tang sipoin te perlokat kum ka jing sngau ka jong phi mano ban job ha kane ka jing yele kai bat nakaleng jong Ronaldo sa satang sapu arteli ki gol ba un poi sya ka si hajar gol bat menta ula don ka sau gol ha ka Saudi Pro League kuble sipun.